Sngi kaba 24. Ha ka kyrteng ka U Kpa, U Khun, U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Trai Jisu, to pynshlei ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid jong me ba ngin ïoh lah ban ïoh. Ka Gospel katkum u Mathew. Lynnong kaba 24. Haba U Jisu u la mih na ka templ, katba u dang leit, ki synran ki la wan sha u ban pyni ïa ki jingtei jong ka. Hooid, u la ong, peit thuh bha ïa kine ki jingtei baroh. Nga ong ha phi, yn ym ïeh noh hangne ïa u maw halor u maw, yn sa pyntwa lut khoit. Katba U Jisu u dang shong ha u lum Olib, ki synran ki la wan jar jar sha u bad ki la kylli, ha ïathuh ïa ngi, lano kane kan sa urlong? Kaei ka dak jong ka jingwan jong me bad ka jingwai ka pyrthei? U Jisu u la jubab, to husiar bha, ïoh don ba thok ïa phi. Bun ki briew kin wan ha ka kyrteng jong nga da kaba ong, dei ma nga U Khrist, bad kin shukor bun ngut. Phin ïohsngew shaphang ki thma bad ki hamsaia jong ki thma. Hynrei wat ïasngewdik, kine kiei kiei ki dei ban jia, hynrei ym pat dei kaba kut. Kawei ka ri kan ïaleh ïa kawei pat, bad kawei ka hima kan hiar thma ïa kawei pat. Yn don ki nemsniew bad ki jumai kylleng sawdong. Kine baroh ki long kum ki jingsngewkhun kiba dang sdang. Ki briew kin kem ïa phi, kin aiti ban pynshitom, bad kin sa pynïap ïa phi. Ki jaitbynriew baroh kin isih ïa phi namar jong nga. Bun ngut kin len ïa la ka niam, kin ïashet kylla bad kin ïa isih para ma ki. Kin mih bun ki nongïathuhlypa lamler, bad kin shukor bun ngut. Haduh katta kan jyllei ka jingsniew, ba ka jingïeit jong bun ki briew kan pjah. Hynrei uto uba ïaineh haduh kaba kut un lait im. Ïa kane ka khubor shaphang ka hima yn ïalap ha satlak ka pyrthei kum ka sakhi ha ki jaitbynriew baroh. Tang hadien kata kan wan ka jingkut. Phin sa ïohi ïa ka jingleh sang ba shyrkhei ba ka ïeng ha ka jaka kyntang, kumba la kren u nongïathuhlypa Daniel. Jar uba pule to un sngewthuh. Kito kiba don ha Judia ki dei ban phet sha ki lum. U briew uba don ha tnum ïing um dei ban pynlut por ban leit shim ei ei napoh ïing. U briew uba don ha lyngkha um dei ban leit phai sha ïing ban shim ïa la ka jaiñkup. Katno ka jingkordit ha kito ki sngi ïa ki kynthei kiba pun khun bad kiba ai buiñ. To duwai ha U Blei ba kine kiei kiei kin ym jia myntlang ne ha ka Sabat. Naba ki jinglanot ha kito ki sngi kin palat liam ïa kano kano naduh ba sdang ka pyrthei haduh mynta bad yn ym don shuh kum kine. Lada U Blei um shym la pynlyngkot ïa kito ki sngi, yn ym don ba lait im, hynrei na ka bynta kiba la jied jong u, u la pynlyngkot ïa kito ki sngi. Te lada uno uno u wan ha phi, ong ha phi, ha peit, u Messaïah u don hangne, ne u don hangtai, wat ngeit ïa u. Naba kin ïa paw byllai ki Messaïah bad ki nongïathuhlypa lamler. Kin leh bun ki dak bad ki jingphylla ban shukor, lada lah, wat ïa kiba la jied jong U Blei. Te to da sumar bha, nga la ïathuhlypa ha phi. Kumta lada ki briew kin ong ha phi, ha khmih u don ha ri kynjah, wat leit shata. Ne lada ki ong, ha khmih u rieh hapoh ïing, wat ngeit satia. Naba u Khun u briew un wan kum ka leilieh kaba thaba ha ka suiñ bneng, na mihngi shaduh sepngi. Kat haba don ka met ïap, ki pukni kin ïalum. Hadien ka jingjynjar jong kito ki sngi, ka sngi kan sa dum, u bnai un ym ai jingshai shuh, ki khlur kin hap na ha hit bneng, bad ki bor ka mariang kin sa kulmar. Nangta ka dak u Khun u briew kan sa paw ha suiñ. Te baroh ki jait briew jong ka pyrthei kin ïa ïam haba kin ïohi ïa u Khun u briew ba u wan ha ki lyoh ka bneng da ka bor bad ka burom bah. Un phah ïa la ki angel da ka jingput turoi bajam, bad kin ïalum lang ïa kiba la jied jong u na ki saw lyer na ba kut sha ba kut ka bneng. To u dieng dymbur un ai jinghikai ïa phi. Haba ki tnat jong u ki la jyrngam bad ki la khie lung, bad ki la sdang ban sei sla, phi tip ba ka lyiur ka la jan. Kumjuh haba phi ïohi ïa kine kiei kiei, phin tip ba ka por ka la jan ha jynkhang. Nga ïathuh ha phi ba kane ka pateng kan ym ïap noh shuwa ba yn urlong kine kiei kiei. Ka bneng bad ka khyndew kin duh noh, hynrei ki ktien jong nga kin ym duh noh. Ym don ba tip ïa ka sngi ne ka por, lymne ki angel ha bneng, lymne u Khun, u tip tang u Kpa. Ka jingwan u Khun u briew kan syriem ïa kaba la jia ha ka por u Noah. Kumba ha ki sngi shuwa ka jingshlei, ki briew ki la ïabam ïadih, ki la ïapoi kha poi man, top haduh ka sngi ba u Noah u la leit rung hapoh ka ïing lieng. Bad kim shym la tip, tad haduh ynda la wan ka jingshlei bad ka la rong noh ïa ki baroh, kumta kan sa jia haba wan u Khun u briew. Ha kata ka por kin don arngut ha lyngkha, ïa uwei yn shim noh, ïa uwei pat yn ïeh noh. Kin don arngut ki kynthei kiba tylliat kew, ïa kawei yn shim noh, ïa kawei pat yn ïeh noh. Te to sharai naba phim tip ha kano ka sngi u Trai jong phi un wan. Kynmaw ïa kane, lada u trai ïing u tip ïa ka por ba u nongtuh un wan, un jin da la ap, bad un ym da la shah ïa u nongtuh ban phrung hapoh ïing. Na kane ka daw, phi ruh phi dei ban long barabor kiba la khreh lypa. Namar u Khun u briew un wan haba phim khmih lynti satia. Haba kumta, uei u shakri uba husiar bad uba lah ban shaniah? Dei uta ïa uba u trai ïing u la thung rangbah halor ka ïing ka sem, ban peit ïa ka bam ka sa ha ka por kaba biang. Suk uta u shakri lada u lap ba u dang leh ïa la ka kamram haba u kynrad jong u u wan phai. Da shisha nga ong ha phi, uta u kynrad un thung rangbah ïa uta u shakri halor ka spah ka hajar jong u baroh. Hynrei lada uta u long u shakri ba sniew, un pyrkhat, u kynrad jong nga u dang slem ban wan, bad un sdang ban shoh ïa la ki para shakri, bad ban ïabam ïadih bad ki buaid. U kynrad uta u shakri un wan phai ha ka sngi ba um khmih lynti, bad ha ka por ba um tip. Te u kynrad un bidai ïa u, bad un phah ïa u lang bad ki arsap. Hangta un lynñiar bad un kyrïat bniat. Ka Gospel jong u Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ha kane ka lynnong ngi ïohi shaphang ka jingkren jong u Jisu, ka lynnong kaba 24 bad ka lynnong kaba 25, ki khot ïa ka kata ka bynta jong ka jingkren ba khatduh jong u Jisu, kaba u batai shaphang ki jingkut ïa kiei kiei baroh. Ka Olivet Discourse, ki don ba ong ruh ka Eschatological Discourse. Ha kane ka bynta, ka sdang da kane ka jingkylli ha kaba ki synran jong u Jisu ki wan ban kdew ïa u Jisu shaphang ka jingtei ïa ka temple, ka jingitynnad, ka jingkhraw kata ka jingtei. Bad haba u Jisu u batai ïa ki ba ka por kan sa poi ba uwei u maw un ym sah halor uwei pat, ki synran ki la wan ha ka dkhot kaba 3 ban kylli ïa u Jisu, lano kine kin urlong? Kaei ka dak ka shin jong ka jingwan jong me bad ka jingwai jong ka pyrthei? Na kata ka daw lada ngi peit ha ka jingkylli jong ki synran hangne, lano kane kan urlong, kaba mut ïa kata ka jingwai jong ka jingpra ka temple Jerusalem. Kaei ka dak ka shin pat de jong ka jingwan jong me, ka jingwan jong u Jisu, ka jingwan ba ar jong u Jisu, bad ka jingwai noh jong ka pyrthei. Kane ha ka dkhot ba 4 haduh ba 12. Ha ka dkhot ba 4 haduh ba 12, u Jisu u maham lypa bad u ai ka jingsneng ïa ki synran ba kim dei ban shah ïalam bakla. Namar ba bun ki briew kin sa wan ban pynthame, bun ki briew kin sa wan ban kam ba ma ki ki dei u Khrist, ba ma ki ki dei uta u Khrist, ban ïalam bakla ïa bun bah ki briew. Kane ruh ka paw ha ka Kam jong ki Apostol lynnong ba 5 dkhot ba 36, 37. Ha ka jingkren jong u Gamaliel ha khmat jong ka dorbar kaba thmu ban pynïap ïa ki apostol, ban pynshitom ïa ki, uba ong ba u ai ka nuksa shaphang u Theudas, uwei na ki nongïalam uba kam ïa lade, uba long uba khraw, uba la ïalam ïa ki briew, bad katto katne ngut ki la bud ïa u, hynrei haba ma u u la ïap, ka jingbuh kata ka movement jong u lane kata ka jingïalam jong u ruh ka la jah noh. Bad kumjuh u ai kyrteng shaphang uwei sa uwei pat de ruh, u Judas. Nangta de u Jisu u ong, peit, kan sa wan ka thma, kan sa wan u jumai, kan sa wan kine kiei kiei baroh khoit kine ki jingjia. Tangba kaba kut kam pat wan. Kaba kut kam pat wan. Kane kaba u Jisu u kwah ban ong ïa ngi iwei pa iwei. Khamtam ha kane ka por jong ngi ba mynta, lehse haba ngi ïohi shaphang ki thma, ki jumai khyndiat ne don kiei kiei, baroh khoit ngi la pyrshang ban pyrkhat shaphang ka jingwai ka pyrthei. Mih shibun ki nonghikai, mih shibun kiba ïalam bakla ruh ïa ki briew. Na ka bynta jong ngi iwei pa iwei ki Khristan kiba tip ïa ka ktien jong U Blei, ngi donkam ban sngewthuh ba u Jisu u la ong lypa shaphang kine kiei kiei. Kine ki dang dei tang kum ka jingsdang jong ka jingsuk khun. Ha ka dkhot kaba 13 u 14 u Jisu u ong kane, tang kiba ïaineh haduh kaba kut kin lait im. Bad u ong kane, ka jingkut kan ym wan haduh ba ïa kane ka khubor babha shaphang ka hima la ïalap ha ka pyrthei baroh kawei. Kata ka jingong jong u Jisu. Hadien ba ïa kane ka khubor babha, ïa kane ka gospel shaphang u Jisu la ïalap ha ka pyrthei baroh kawei. Namar balei? U Blei u kwah ba baroh kin ïoh ïa ka jingim, kin lait im, kin tip shaphang u Jisu. La ïalap ïa kane ka gospel ha ka pyrthei baroh kawei, bad u Jisu u ong kum ka sakhi. Hadien kata ka jingkut kan sa wan. Ngi don mynta ka sngi ba khatduh, khlem pep ngi don ka sngi ba khatduh. Kiei kiei baroh khoit ngi ap khmih lynti ïa kata, ba kiei kiei baroh khoit u Jisu un wan phai. Kata ka dei ka jingap khmih lynti jong ngi iwei pa iwei. Ngi duwai barabor ha ka jingphla jingngeit jong ki apostol ruh, un sa wan pat ban bishar kiba im bad kiba ïap. Ha ka Mass Bakhuid ruh ka dei ka jingap khmih lynti jong ngi ïa kata. Ngi pynmynta ïa ka jingïap jong me ko Trai tad haduh ba men da wan man la ka sngi ha ka Mass Bakhuid. Kata ngi baroh khoit ngi khmih lynti ïa kata. Hynrei lano kan wan, dei U Blei ban batai ïa kata. Ym dei ma nga, ym dei ma phi, ym dei mano mano ruh kiba pyrshang ban batai stad. Nangta da u Jisu u pynbud ka jingleh sang kaba shyrkhei. Kane ka dei shaphang ka jingjia kaba la jia. Kumba ha ka kitab jong u Daniel, ka lynnong ba 9, ki dkhot ba 27, bad lynnong ba 12, dkhot ba 11, phin ïohi. Kane ka jia ha ka por jong u Antiochus Epiphanes. Ka dei ha ka por jong ki Maccabi. Ka jinglehbeiñ ïa ki Jiw, nangta da ka jingpynïeng ïa ka dur blei thaw, blei thaw Zeus hapoh ka temple Jerusalem, ka jingtyrwa kñia ruh da ki sniang ki mrad kiba jakhlia ha ka temple ban pynjakhlia ïa ka temple. U Jisu u ong ba kaei kaba jia ha ka por jong ki Maccabi, ha ka por jong une u syiem Antiochus Epiphanes, kane kum kane kan sa wan urlong biang sa shisien shuwa ban pynjot ïa ka temple. Shuwa ban pynjot ïa ka temple. Bad kane ka la urlong ha u snem 70 hadien jong u Jisu Khrist. Ha u snem 70 hadien jong u Jisu Khrist, hadien haba ki Roman, ki shipai Roman, ki la ker kut ïa ka nongbah Jerusalem, bad ki la pynjot ïa ka temple baroh kawei, bad ki la pynjakhlia, ki la pynjot ïa ka temple baroh kawei, kata ka la jia ha une u snem 70 hadien jong u Jisu Khrist. Haba ïadei bad ka jingwan jong u, ha ka jingwan jong u Jisu, u ong, thik kumba haba ka leilieh na ba sdang, na mihngi sha mih sepngi phin sa ïohi, kata ruh kan sa long, ha ka shi khyllipmat ma ngi baroh khoit ngin sa ïohi ïa ka burom jong u, ïa ka burom jong u ba u wan. Ha ki dkhot ba 29 haduh ba 31, shaphang ka jingwan jong u Khun u briew. Hangne ka don lang ka jingbatai shaphang ba ka sngi kan ym ai jingshai shuh, kan sa dum. Ki bnai ki khlur kin sa hap, bad kumta ter ter. Hangne don ar bynta ba ngi hap ban sngewthuh. Kawei, na ka bynta jong ki Jiw, ka temple ka long kum ka microcosmos, lane kata ka pyrthei mariang kaba rit, ka cosmos kaba rit. Ka dak ka shin jong ka jingdon jong kane ka cosmos kaba heh, jong kane ka pyrthei ka mariang kaba heh, kaba long ka khet jong U Blei, ka jingïuh kjat jong U Blei, ka temple jong U Blei. Bad kane ka temple kaba don ha Jerusalem ka long ka dak ka shin ïa kane ka cosmos baroh kawei, kaba long ka khet, ka jaka shong ka jong U Blei. Na kata ka daw ka jingpra ka temple ka long thik kum ka jingkut noh jong kiei kiei, jong ka jingwai jong ka pyrthei na ka bynta ki Jiw. Kata ka dei kaba nyngkong. Kata ka dei kaba nyngkong. Ka bynta kaba ar pat ruh, ha kawei ka sngi u Jisu un sa wan biang. Ka thew ruh shaphang ka jingpyndep jong u Jisu, ba ma u un sa wan phai ha ka burom. Bad u kam ïa lade u ong kumno, hangta phin sa ïohi ïa u Khun u briew ba u wan ha ki lyoh. Kumba ngi la peit teng mynshuwa ha ka lynnong kaba 16, u Khun u briew u thew shaphang uto uba paw ha ka kitab jong u Daniel, ka lynnong ba 7, dkhot ba 13, ba 14, uba ïoh ïa ka burom, ka jingshakri bad ka jingmane kumba U Blei hi, uban sa don ryngkat bad U Blei. Uta u Khun u briew uba don ïa ka jinglong Blei kaba ryngkat bad U Blei. Kata ka dei ka dak ka shin ba u Jisu u kdew na ka bynta ïa lade. Kane ka pateng bynriew kan ym ïap. Ha ka dkhot ba 34 bad 35 u ong ba ka bneng bad ka khyndew kin duh noh, hynrei ki ktien jong nga kin ym duh noh lano lano ruh. Kane ka jingong jong u Jisu ka pyni ba kata kaba u Jisu u ïathuh lypa ha kane ka lynnong kan sa urlong shisha shisha. Bad kane ka la urlong kaei, ka jingpynpra ïa ka temple Jerusalem. Lada u Jisu u ïap ha ka snem ba 33, ha u snem ba 70 la pynpra ïa ka temple Jerusalem. Kaba mut hapoh 40 snem hadien ka jingïap bad ka jingmihpat jong u Jisu. Ki ktien jong u Jisu ki la urlong hapdeng shi pateng bynriew 40 snem katkum ka jingkheiñ jong ki Jiw. Bad ki ktien u Jisu u ong, ka bneng bad ka khyndew kin duh noh, hynrei ki ktien jong nga kin ym duh noh. Lada ka templ Jerusalem ka la pra ha katu ka por, mynta ka jingwai jong ka pyrthei ruh, ka jingwan jong u Jisu ruh kan sa urlong. Ngi hap ban ïai ap, ka long kaba thikna. Lano kan urlong, kam dei na ka bynta jong ngi. U Jisu u ong dkhot ba 36, ym dei kane shaphang kata dei tang u Kpa uba tip. Ym dei u Khun, ym dei ki angel ruh. Balei u ong ïalade ba ym dei u Khun? Hato um long U Blei? U long U Blei. Tang ba kaba nyngkong ka jingbatai ka long ba u Jisu u treikam ha ka pyrthei, u shim ïa ka jinglong briew kaba pura. Na kata ka daw u pynrit pura ïalade ha ka bor ka iktiar jong u Kpa jong u, kumba ong ha ka shithi sha ki Philippi. U la pynrit ïalade. Bad dei na kane ka daw U Blei u sa kyntiew ïa u, bad u sa ai ïa u ka kyrteng kaba halor ki kyrteng baroh. Ba ha ka kyrteng jong u Jisu ki khohsiew baroh kin dem. Kata ka dei ka u Jisu u pynrit ïalade da lade hi, ba tang u, da kaba pynrit ïalade, da kaba shim ïa ka jinglong briew ba pura, bad da kaba treikam thik kum u briew. Ka bynta kaba ar pat ruh ka dei katkum ka dustur jong ki Jiw, ha ka jingkyntiew kurim jong u khun, dei u kpa uba pynbna ïa ka sngi kyntiew kurim. Kum ka burom, dei u kpa uba pynbna ïa ka sngi kyntiew kurim. Hangne pat de kam mut ba u khun um tip ei ei, hynrei dei ha ka dien ka jingïakynren lang bad u khun, tang ba ïa ka sngi ban pynbna, ban pyndep ïa kata ka sngi jingkyntiew kurim, dei u kpa uba pynbna ïa kane ka sngi kyntiew kurim, ban pynbiang ïa kiei kiei baroh. Lada u Jisu u dei u nongleit kurim, bad ha ka kitab Jingpynpaw ka ong kumno, ïohi ïa ka Jerusalem bathymmai, ka bneng bathymmai, ka pyrthei bathymmai, ka Jerusalem bathymmai kaba wan hiar na bneng kum ka nongleit kurim jong u Khrist. Na kata ka daw, kane ka jingpynpura ïa kine kiei kiei baroh khoit ruh, kumba u kpa u pynbna ïa kata ka sngi jong ka jingpynpura, kata ka jingkyntiew kurim, ha kajuh ka rukom ruh U Blei U Kpa ba ha bneng un sa pynbna ïa kata ka sngi jong ka jingpynpura, jong ka jingshim U Jisu ïa ka balang ha lade. Kata ka dei ka jinghikai kaba ngi ïoh lyngba kane ka jingkren jong U Jisu. Ym dei ba ma u um dei U Blei. Em, ma u u dei U Blei ryngkat bad U Kpa, hynrei u pynrit ïa lade da kaba u buh ïa kane ka iktiar baroh khoit ha ki kti jong U Kpa jong u. Kaei ka jinghikai kaba U Jisu u kwah ban hikai ïa ngi na kine kiei kiei baroh? Kine kiei kiei baroh khoit kin sa wan jia. Ki don kiba la jia kum ka jingpynpra ïa ka templ, bad kine kiwei kiwei ruh kin sa wan jia. Te kum ki Khristan, kaei kaba ngi dei ban leh? U Jisu u ong, to sharai. Ngi donkam ban sharai ïa lade. Ngi donkam ban sharai ïa lade man la ka sngi, namar ngim tip, namar kata ka sngi kan sa wan kum u nongtuh. Bad ban pynkut, ka shithi ba ar jong u Petrus, lynnong ba 3, dkhot ba 9, ba 10. Ktien jong U Blei ka ong, U Trai um pynslem ban pyndep ïa la ka kular, wat la da don kiba tharai kumta. Pynban u ïaishah slem na ka bynta jong ngi, namar um kwah ïano ïano ban ïap, hynrei ba kin poi sha ka jingkylla kaba mut. U Blei u khlem suki ban pyndep ïa ka jingkular, hynrei u ïaishah slem ban dup ïarap ïa ngi iwei pa iwei ban kylla kaba mut. Bad kumba u la ong, dkhot ba 14, kane ka gospel, kane ka khubor babha kan ïalap ha ka pyrthei baroh kawei, tang hadien kata kan sa wan ka jingkut. Mynta ngi don ha ka sngi ba khatduh, bad to ngin pynkhreh ïa lade. Lano kata ka sngi kan wan, dei tang U Blei un sa pynbna ïa kata ka sngi. Kam dei na ka bynta jong nga, kam dei na ka bynta jong phi. Ka kamram jong ngi ka dei ban long, to ngin long kiba sharai ïa lade. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist junom la junom. Amen. Ka jingduwai Jubili. Ko Kpa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit kaba me la ai ha ngi ha u Khun jong me U Jisu Khrist, u hynmen jong ngi, bad ka ding jong ka jingïeit kaba la pynrhem ha ki dohnud jong ngi da U Mynsiem Bakhuid, kin kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla ïa ngi sha ki nongbet symbai ki bymjuthait jong ka gospel. To ai ba ki symbai kin pynkylla ïa ka longbriew manbriew na shapoh bad ïa ki jingthaw baroh ha ka jingkhmih lynti ba thikna ïa ka bneng bathymmai bad ka pyrthei bathymmai, haba ynda la jop ïa ka bor jong ka jingsniew, ka burom jong me kan tyngshaiñ sha bymjukut. To ai ba ka jingaiei jong ka Jubili kan kyrsiew biang ha ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen ïa ka jingthrang na ka bynta ki spah bneng. To ai ba kane ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad ka jingsuk jong u Nongpynim jong ngi sha satlak ka pyrthei. Sha me U Blei jong ngi uba la kyrkhu junom kan long ka burom bad ka jingïaroh shi junom. Amen. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ko dohnud bakhuid tam U Jisu, ko Maria, ko to isynei ïa ngi, ko Maria kane rap jong ngi Khristan, to duwai na ka bynta jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen.